Ka Office USDO pun Ursula Civil Subdivision kelakang no Mardor, klem da bu por ya kabenta jong ko surak shlong dauki, lingba ka mauli, na kabenta ka jingsngan, hadien ka jingtwa mau ka bala jia ha ka arpau terik yayong, ka bala shim ya ka jing em jong ki arngut ki brio. La ong ru baka ni ka jingtwa mau, om tang baka lawan ra ya ka jingyap ki tikilanon, Hendrik la bu ru ha ka jingma ha kalit kawan. Kum taru kum shibenta ban shimekila jingada lakang ya kalit kawan jingi kali lingbakan ka surang kabla syakta na lat lingkat samauli tat hadu banda pen benadak muipan kani ka jingkang ya kalit kawan jingi kali kandang yai beteng tat hadu banda pendam ya ka jingjore benya bat ka jingkmi benya na ka benta ka jingsngan de ki bor badai kmi bat tat hadu banda penti kena bakan ka surang kabrang dan ha ka jing pentre kan long ka basngan na ka benta kalit kawan jingi pat ba ong ukerwa kam haswa ka jing pen benapat ba kalamaha mi kinong leit nong wan ban khang ya ka benta ba syakta jong ka surak chulong dauki hajan mauli na ka benta kalit kawan jingi kali tat hadu banda pen bena dak muipan namar jingjat wa mau bakha kibor sorkar kilabat haru iki officer pedikmi ban kerno iki benta basyakta jong ko surang ban bu iki dak jing maham bat ban bu iki beriu ban khang ya jing rung jong ki kali labat haru iki bor pulit NHIDCL bat ki kontraktor jongka bat katnat PWD roads bakin but perking ya kan ka jingkhang lakin turu iki nong leit nong wan bakin kiar ban pendan kam ya kan kelinti bat ban pendan kam de ki weipat kelinti tat hadu banda pen bana dak moipan